Arlog agani ke video ke mentang aku aban itu ia ke statistik report jangka kasih jantia Presbyterian Synod Sepni na ka bentau usnam arjar arpulai ka bayatu ru isipang ka jingdon jangki parabangai kat nongut ki kli Kristan hapo ka KJP Synod Sepni kat noteli ki distrik umta ter bar ki Presbytery bar kat noteli ki ying Kristan kidan agani ke video mentang an yatu isipang kata kat kum ke statistik report kebala pelaj haga jingiseng sinod kebala long menta haga balang Presbyterian light rengau haga sinod sepngi kidon kumne ki Presbytery kidon lai po teli nang ta ki distrik kidon kumbashi spa arpusan teli ki pastorate kidon kendai po ar teli ki balang kidon kumba praspa san pusan teli nang ta ki tenat balang kidon shispa teli ki jakayalap kidon ars pa saupo nyau teli nang ta ki ying Kristan per kidon nyau pu prahajar lais pa kandai pelai teli ki ying ki pastorate kidon kumba ars pa arpon riungun pastor baterai hai ki weipat ki project jongka sinat kidon hadu kat kandai ngun ki pastor belasong thai kidon lai pu arngun nang tapat ki pro pastorate kidon kat sangun ki missionary kidon kumba nyau ngun teman besan hapo jong kini ki pras pa san teli ki balang ki don ar hajar kandai spa ar pusangun ki teman besan Presbytery ki don ar pu prangun nang tapat ki dukhat komiti balang baro ki don nyau hajar real spa san pu prangun ki mission worker ki don chi spa ar kandai ngun ki Bible man ki don lai pu prangun Bible woman ki don khat nyongun kini kilong kinong tray ya ka kam go jong uken ran ha ka ne ka sinan ha ba phai pat sha ka jingdon jong ki brio ha po ka sinot sepni kalong kumne ha ka basdang jong ka snam arjar arphulai ki don saulak arphon riu hajar sanspa khandai pu prangon ha ka bakut jong ka snam arjar arphulai ki don saulak lai pu san hajar sauspa prapo nyongun ha ba pet ya ka ne ka statistik report jong ka sinot balawan ra ni yo isha ya ka jingkeu jongki kli Kristan na ka wei kapor shi ka wei kapor ya ka jingroi jongki khun gi jong belai hang ne haksni jong ka perthai tu belai nong ka khu ye phi wei pa wei ju ro ye phi ki bapai ye ne ka video wat la phim dai na ka kan hun balang Presbyterian belai un ka khu ye phi bak phinang yo ka met ka koi ba khya phinang roi ha ka kam ka jam ha ka jingsha kri ru ya belai to belai ki jing suk un long lembat phi kermen ru bagani ka video kan ai ka jingtep ya phi iwei pa iwei kublai shibun